ha usnem arjar pra lapau ka kana ka besyirkai bat ka bapenkendet yakari barokawai ha ka ba ka wei ka tres ka badangkiu ha kani ka per ka ba kerteng ka Maria Monica Susairaj kalawan sa Mumbai da ka babe ya ka jing angnut ban ya ling ba ka South Starlet cha ka kerteng ka bapau nam jongki film Bollywood bat dai hang ta kalai kendu ha ka jing ya linti jongka bat u Niraj Grover ubadai casting executive jongka Balaji telefilm kumta ka jing ya dai jongki hakakam kala loy saka jing ya dai shimet une Grover ulayarap yaka bat ula terwa yaka kajakasa haka wei ka flat jong u bat khatu ula kala long kampalat bane ka banong tang u parlot henrai ka jing i chaka jing im jong ka Maria kala dep kren namar bakadon ka jing ya dai long distance relationship bat u Navy Lieutenant u Jerome Matthew aba u Matthew ula sneu yaka ka ba kampalat bane ka jing ya dai parlok hapdeng ka Maria bat u Grover ka jing tuba kelas tang ban mi ka jing susi kala long ka ba penyap dai hau benai mi jong usnem arjar pra u Matthew ula pau pertai klem dapen bena ha Mumbai yaka ka ba ula lap haka apartment jong ka Maria ya u Niraj Grover ula penme yau fius kumta kalami ka jingale ka bajur ha ka jing bitar ka bajur u Jerome ula syo yau Niraj hadu bandayap rengkat bat ka Maria henrai ka jing ma kam sum lakut tang hangta kat kum ki kubor bat ka jing toket jong ki pulit laong bakine arngut ki la penlut kapor daki kenta ha ka met yap jong Grover da ka bale iki kambum la banong hatin kata ki la pharia ya ka met yap jong Grover siapa lat lais pa lukhot ki la thap ya ki met yap haki prostek bat ki la nya kali ban thang ya ki da ka petror paro haka cing persang ka bajur ban pendam no ya ka kamrunar ka jingjakan san Uniraj kala penme ya ka jing susi ha padeng ki parlok bat ki bahayeng hasem jong u ki kol ki yat klem jubab haba ki puliat ki la trak ya ka location ka bakadu ka jong u ata ka tracking kala ya lambek saka Maria ki nong taket ki la yoi ya ka jingkiu jingkot ka bapher ha padeng ka Maria bat u Jerome haden ka jingja jong u Niraj bat ki baro ki lapau na ka jingtep na uwe u security jong kata ka apartment ula penken mau ba lo yoi ya ka Maria bat yu Matthew bakira ki plastik ki balasuba sabar jong ka yeng ha ka jing ya kendu bat ki saki ha bakut ka Maria kalapla kumta ka jing bisar kala rai penrem ya u Matthew ban set patok chiposnam namar ka jing penyapriu ka baklam dayahap bat ka jing penyapriu kat ba ya ka Maria ka balayo tang laisnem namar ka jing penjot ya ki saki karai ka bala penmi ya ka jing bitar jong pajba kham tam ha bakeng ya ka jing long serkei jong ka ne ka kamrunar ka Maria Monica Susairaj kala lajno na patok ha usnem arjar katwei hadin bakala de pen pendep ya ka por jong ka ha patok